na ka bynta ba ki khun samla jong ngi ki dei ban ïoh ki kam ki jam, khamtam eh ha ki private sector lane ha ki company shimet. Hynrei hadien ba ngi la buh ïa ka appointment, ïa ka memorandum na ka liang jong ka seng ka jong ngi, ngi la khmih lynti ba na ka liang ka MDA government hapoh u Jylla Conrad Sangma kin ïathir, kin ïatai ïa kane ka issue ha ka last assembly session kaba dang long ha kane ka autumn assembly. Hynrei ngim ïohi ba ka sorkar kan shim ïa kane ka issue ban ïatai hapoh assembly. Kane ka pyni ïa ki jingleh ibeiñ jong ka sorkar ïa ki samla ki jong ngi. Ym dei ba ki leh ibeiñ ïa ngi ka seng, hynrei ki leh ibeiñ ïa ki samla jong ka Bri Hynñiewtrep, ki bym donkam, ki bym don jam. Kane ka program ka long ruh ba ka seng ka sngewdonkam ba ka sorkar MDA ka dei ban shna noh ïa ka state employment policy. Kata ka policy kaba dei ban ai kam ai jam ïa ki samla ki jong ngi, ym dei tang ha ki government sector, hynrei ha baroh khoit ki private sector, haduh ki kam ki company shimet baroh khoit. Te kane ka jingdawa ka jong ngi ka shong nia namar ba ka state haduh mynta kam don ïa kata ka employment policy. Na kata ka daw ki kam ki jam la shu thung lymmuh na ki ba ïadon kti bad kita ki politician, kiba bun ki department la pynrung kam da kita ki heh khlieh, ki heh sorkar, naduh ki MLA, ki MDC bad kumta ter ter, ki officer, ki bureaucrats, ki IAS, ki IPS, ki pynrung kam ïa ki bahaïing ki jong ki. Hynrei ki paidbah kiba bun, ki samla kiba la nang la stad, ki bym don bahaïing, ki bym don hasem, kim ïoh kam, kim ïoh jam. Ki la pass ki kyrdan bapher bapher, master degree, engineer, bachelor degree, hynrei kim ïoh kam. Bad kane ka la pynmih ïa ki jingsniew ka imlang ka sahlang. Haba ngi kwah ban leh pynthong ïa ki jingsniew, ka sorkar ka dei ban pynbiang kam ïa ki samla ki jong ngi. Lada ki samla ki biang kam, nga tharai kan ym mih kano kano ka jingsniew ka imlang ka sahlang. Ngi ba ngin toh. Hato phi sngew ïahap ba ngin toh? Ne ngi don hok ban ïoh ïa ki kam ki jam kiba dei hok ki jong ngi? Ngi don hok ban ïoh. Haba la jied ïa phi kum ki nongïalam, kum ki MLA, ki minister ban shong hangtei ban shna ïa ka aiñ, balei phim lah ban shna ïa ka aiñ na bynta ban ïoh kam ïoh jam ïa ngi ki khynnah samla? Ki kwah myntoi. Lada ki la shna ïa ka aiñ ban biang kam biang jam ïa ngi baroh, ngim don kam ban ïa wan hangne. Biang kumno na? Hynrei mynta dei tang da ka jingleh thok bad ka jingbym sngewthuh jong phi ïa ka jingeh jong ki samla, ngim banse ban wan hangne ban ïa ïaid khroi ban pyni ïa phi ba ngi baroh hangne ki dei ki briew bym don kam don jam. Pynbiang ïa ngi ka kam ka jam, ngin ïaid sha ïing da kaba suk, ngin trei la ka hok, ngin im da ka hok. Biang kumno na? Te nga ong nangne, nga khot ïa u president ban ai noh ïa ngi ïa ka lad ka lynti ba ngin ïaid ban pyni ïa ka sorkar katno ngi da thrang shisha ban ïoh ïa ki kam ki jam kiba biang. Ym dei tang kiba don hangne, hynrei kiba don ha ka jylla jong ngi baroh kawei, ki khynnah samla kiba khlem kam khlem jam ki donkam ban ïoh ïa ka hok jong la jong ba ki trei ïa ka kam ka jam. Nga khot ïa u president.